ki bebun ki kentai jau sok pan ban bam namar ba ki sngeu po lada ki bam sok pan namar umdan ha u ya kedur kedar ke pebiang bat umdan ha u ya kata ke jing sngeu standard lada ki bam hanre un ainong lada bekla ke por bam kublai shibun perlok bapla page ke video kena ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment jait bagade ke por sok pan dongin yok menyapai kendiat syapang usok pan udei uwei na kisok ki bahek tam hapo perthai napdeng kisok ki basok da kiding uwei usok pan bahek ula bancia hadu live riu kilo hangne hari kasi jongi ngin syam shibun usok pan Syaki bentah jong karib hoi bat karivar yo sok pan la pendan kam yu unadu podang rit kum habashet jingshet habashet jur bat ki pendan kam hai u ban shet lang bat kadok sniang bat kiwe bat ki dan ru ki bashet asyar ya u bat hadin baulai ki sedang ban bam ya u namar bau tiang ki dan shibun ki samla ki bom sngau bang ban bam yo sok pan namar umde yu papau nam kum kita ki apple bagi kita kiwe ki kenja so hanrei ude kenja so ubang hila ban yo wat ki baduk wat ki bakerdu ru ki yo ki basyong sigi jaka bau don kum ta kim jukhen kor ya u namar gadur umbyang katakan nam ru dan nam kum badan kiwe ki kenja so kiwei ki kenja sok wat lada kimbang ru hari ki sngau khany haba ki yo pan bam hari kene por ngan yo thui yo pi bo sok pan ude uwei ne ki kenja sok ubadan bor bha lada ngi bam udan ha u ye ke vitamin C kabala ban pen khlain ye ki bor yada jong kamet jongi udan ha u ye kene ka fiber kabala ban yarap ye kamet ka phat jongi ban terlihat ya ke jingbam hapo ke kepo jongi udan ha u ya ke potassium bala menyerap nagamta kokoi ke khia jong kulong snam udan ha u ya kata ke antioksidan ubala menyerap nagamta ki jingmong bat ki jing mensau hagamet kumta ya pi ki parlok ki bom jukhen buram yo sok pan ude we ne ki sok ubala pha banyarap ya pi lada pibyang kamet kapat rela katar kumba syai long hi ki we ki kenja jingbam dan hi ki jingbam ki bom long kat kum kamet jong briu te dan ki briu ki balada ki bam no so pan kan dan ke jingkta ya kamet jong ki telada pi dan jingkta haba pi bam yo so pan nai bam nagamta ki badan jingpang kiniru kampha ban syubam kurma yo so pan lada kim advice ki doktor kumjuru ki briu ki badan jingpang lada film sngau biang ban bam kamlang ka babha ban bam ten rei na kamta jong ki bakwaj bakhia bat ki babiang kamet ka phat bat ki basngau pala ban bam persyang ban bam udei we na ki jingbam ubala bha ban yarap ya kamet ka phat bat uwe na ki jingbam ki bakordor hapo jong ka perthai warlada umpat dan ya katakan nam kum kita ki apple bat kiwei ki kenja so hare une uhe ba kata ka jing mentoy nagam ta kamet managaliang jong ka sing jong so pan ru ulang ubabha ladangi la ban bam kat kum ka rukom ban bam yu hare lada tampat ngisngu thu hi ya kata te kublai shibun parlok ngisakendu pat hagawai video